Elaka Labang Nongphyllut kalayok PYNLONG ya cultural program ka shisngi haka shnong Lamarang hapoh Block 1 haka arpo gandai tarik Rymphang arhajar arpo saw daka jingïatrei lang bat ka Labang Nongphyllut Pangam Raliang area community Hakane ke program layadon langru upayam ke Hima Mylliem laboris menix kum ukongsen I Dr. Fenella Lyngdoh Nonglait kum isembut kongsen Bah Benjamin Thaba SP Badaipet IAKA border Bah Army Lipon Presiden Senjuk Waheh Chnong Regentia Bah Aibor Shadap MDC Barato Mukroh Bah M.M Thaiang Secretary Labang Nongphyllut Pangam Raliang Council Bah Chandami Sungok Chairman Hinutera Border Disputed Redressal Forum Acting Doloi Ka Elaka Labang Nongphyllut Prolin Samaïang ki Waheh Chnong beper jong Ka Elaka Labang Nongphyllut bat ki wai di ki riu pau kamat jong kathain. Ya ke jingïalang lapan ya da uba coming sendekar Chairman jong ka LNPRAC upayam LMCM habakren kum ukongsan ulayatho ya katan rai jong ka jait benriu. Hiniau terap ka jingriu spa ka riti gudustur ka ketin ka thalit bat ka jingdan kam ban penek pensa IAKA. Ukularu ban yakaran bat ke Sorkar Meghalaya ban wanra biang ya ke Block 1 Syam Meghalaya ke Dr. Fenella Lyngdoh Nonglait ka ai ke jingiro ya ke pat nong shnong jong ka ni ka thain bawat hapadeng ke jing'e ki babon baki ya kendo ru kim kalat ya ke riti ke dustur ka ketien ka thalit ka kularu kum ke nong sain an bakan ya sai ha Supreme Court na ka banta ke jing'e jong ki pat nong shnong ka Labang Nongphyllut lada kadai ban ya sai ha court ru na ka banta ke jingba jong ki pat nong shnong jong ka jilla Meghalaya uba bi thaba kumu he pulin ukular ban wanra ya ke changsuk changsain bat ban ya terai lang bat ki dorbar chnong na ka banta ban penek pensa ya ke changsuk changsain ki nong keren barok ki kentu ya ki pat nong shnong ki Elaka Labang Nongphyllut bakin long ki bayang ne ya cha ki bachelor kanang bakin yo ya ki hok jong ki bakani ke Elaka kan wan biang Syam Meghalaya Hakane ke si la yo ya ke jingshat tan rai na ki pat nong shnong jong ki Elaka kashat mesti na ka shnong Lamarang kashat peliang na ka shnong Lamarang kashat yaho na ka shnong kiaraban kashat nyamtre na ka shnong madan nong kala ka power loho na ka right labang bat ki wai di